une u khiew la ïong bha, peit ynda nga la dep un sa phyrnai beit tar beit mo. Peit mynta ngi la kyrsut tang kumtu ruh peit la ai um. La phyrnai beit. Ka lum ka series kine. Sa em ka long khan bha mynta. Te paralok kane ka video kyrpang na bynta jong kito ki kynthei kiba smat bha ban trei kam ïing bad ïa ki paralok kiba leit bam khana sha lum sha wah sha them sha ei sha ei mo sha jaka ba best ba best. Te kane ka video kyrpang na bynta jong phi sngewbha peit haduh kaba kut nai skip phin ïoh jingmyntoi bha mo peit nga leh aïu. Sa peit kane ka video. Te paralok baroh kumba phi tip hi ba mynta ki aïom ki dei aïom leh kmen leh sngewbha. Ki aïom ba ïa leit shang shane shatai leit bam khana. Te ha kata ka jingleit shang leit bam khana jong ngi ngi ïa shet ïa tiew mo sha ki lum ki wah sha ki jaka ba kham jngai na ki surok jaka ba best ba best ngi ïa shet best ngi ïa da ka ding da kaei kaei kumto. Te ki jaboh noh kein ki khiew ki tiar ki tar jong ngi ha kaba ngi shet da ka ding. Bad lyngba kane ka video ngan pyni ïa phi ba kumno phin sait ïa kita ki tiar kiba phi la pynjaboh da ka ding. Phi la shet kumto ma ki la kylla rong ki la bit ïong kumto. Te kumno phin sait free phin ym lut pisa ei ei free beit. Lyngba kane ka video ngan pyni ïa phi phim donkam steel phim donkam waipo. Ka dei free. Te hooid paralok kumba nga ong ïa phi ba khamtam sha ki nongkyndong lei ka dei free. Bad da une kein kumba nga ong ïa phi ba ngim donkam waipo ngim donkam steel ei. Da une ngi kyrsut ïa ki tiar ïa ki tar jong ngi ban pynkhuid ynda ki la bit ïong kumto. Ngi la shet ha ka ding bad peit bha hangne shuwa ba ngan pyni ïa phi ba ha kano ka rukom ngin leh bad peit shuwa ïa une u sla peit bha phin ithuh bha. Peit bha mo. Hato phi ju ïohi ne kumno ïa une. Bad phin lap kham bun ïa une te ha ki jaka ba long rud wah kumto. Bad kumba ong ïa phi shuwa ba phin leh shuwa ba ngan leh ngan poi sha ka rukom kumno ba ngan pyni ïa phi ba ngin shoot ïa ka tiar jong ngi ïa ki khiew ki tiar ki tar jong ngi peit bha ïa u sla shuwa mo. Khnang ba phin ithuh peit. Phi em ki long rben bha ki sla. Peit bha tu. Phi. Te paralok shuwa ba phin kheit ïa une phi hap ban kheit da husiar bha ïa une u jait sla namar ba kine ki long thar kumne phi. Klom ka series kine. Ka series ba shoot ïa ki nar ïa ki dieng. Sa em. Ïa ban sa em ka long khan bha mynta. Te shuwa ba phin kheit ïa une phi hap ban husiar namar ba ïoh ki thar ïoh ki dung na ki khmat jong ngi ïoh ki ngam ha ki khmat. Phi hap ban da husiar bha shuwa ban kheit ïa une u jait. Hangne phi ïohi ba une u khiew la ïong bha peit. Namar ba nga shet nga tiew um ha une u khiew ba u la ïong bha nga shet ha ka ding. Peit kane ka sla kaba ngan pyni ïa phi ba ha kano ka rukom ngin kyrsut da kane. Bad kumba nga ong ïa phi ba ym don steel ei ei ba ngin kyrsut ïa une ka long ka step kaba suk bha peit ngan sa pyni ïa phi. Bad ha kaba nyngkong, phi hap ban kyrsut da kane ka sla kaba shane sha khmat shane. Ïa em kane, ym dei kane shane shapoh. Namar shane sha jrong ka long khan bha kane ka long ka series. Kumto ka series ba ngi kyrsut nar kyrsut dieng. Bad peit ngan pyni ïa phi mo. Te paralok mynta ba phi i kane ka sla. Bad une u khiew ba la ïong bha kumne ba nga la shet jingshet. Bad ïa kane ka sla, kane, sha kane ka shnong jong ngi, shnong Sohkhmi ngi khot kyrteng ka sla khan. Namar ba ka long khan bha kumne ngi khot sla khan. Bad ha ki por mynshuwa mynhyndai ki briew sha kane shnong ki ju pyndonkam ha kaba shoot ïa ki tiar ki tar ïa ka ïing ka sem to ïa ki lyntang. Bad ngan sa pyni ïa phi kane ka video kumno. Bad peit mynta ngan kyrsut shuwa ïa une u khiew. Mynta une u khiew la ïong bha peit ynda nga la dep un sa phyrnai beit tar beit mo. Kane ka sla khan kumne ngin ai da kane ka khmat kumne kumba nga la ong ïa phi naduh ba sdang. Bad ngin ai bad kane ka sabon, kane ka sabon sait tiar. Bad peit ngan kylla ne. Te ngan kyrsut ïa une u khiew. Peit mo. Ngi la kyrsut un sa phyrnai. Peit mynta ngi la kyrsut tang kumto ruh peit la ai um. La phyrnai bha ïa. Ynda nga la dep lei un sa phyrnai bha tar. Keiñ. Da kane ka step phim donkam ban thied steel. Da phi leit sha jaka ba don kane ka jait sla. Ka long ka step kaba suk bha ba phin Pyndonkam rah tang ka sabon. Ne phi lah ban kyrsut ro ruh kumne. Peit la kyrsut katto la dep sha. Phi em tlum tlam mei. Kane da ka la lut kane ka jingkhar ne ka long sohkru kumne. Ka long rew bha sap. Da ka la lut kane phi lah ban kylliang noh da kawei. Nga kyrpad rit na phi ba phin sngewbha ban ïa subscribe lem mo ïa kane ka channel ka jong nga. Peit utu la phyrnai shuwa katto mo. Te ba dang sah sa katu nang ryndang kitu dang ïong. Namar ba la shet ha ka ding ba heh ta ka daw la ïong lut situ sha tu ruh. Peit kyrsut bha ne la dep mo. Peit phi em la phyrnai bha. Mynne la ïong bha beit tang ne. Te mynta la sdang phyrnai tu kyrsut tang malu mala. Dang ar tylli shuwa ka sla dang lut. Mynta nga la dep peit une u la phyrnai bha phi i em. Nga ïa compare wa tu mynne. Ka la long phyrnai bha tar kane. Te da kane ka step phin donkam ban da lut pisa ban thied ïa u steel jong phi ban kyrsut ïa ka khiew ki tiar ki tar jong phi kiba la bit ding kumtu la jaboh la ïong ding. Te phyrnai bha tar phi em. Ban kane ka sla kaba nga la dep kyrsut em ka long kumne beit. Ka la lut kitu ba khaiñ hangne. Em ka la jli mynta kam don shuh tu ba khaiñ. Kine ba la dep kyrsut. Hynrei kane ka bym pat dep te ka dang khaiñ bha. Da phi ktah ïa sa ka pa. Kane pat kam don shuh la jli bha. Sngewbha ban ïa subscribe sa share lem ruh sha ki paralok jong phi khamtam kiba sah sha War lem mo ba kin ïoh jingtip lang ïa kane ka lyngba kane ka video. Em ka mih jaboh ruh tu. Dang la dep sait em kane ka lyntang kan sa phyrnai tar. Da kane ka rukom mynshuwa mynhyndai ki ju shut ïa ka ïing ka sem, ki pynkhuid ïa ka ïing ka sem da kaba ki siang da ka lyntang mynshuwa hyndai ki ïing. Da kane ka rukom ki kyrsut ïa ka ïing khnang ba kan phyrnai ka lyntang. Hynrei mynta ki por ki briew ki pyndonkam da kaba siang da ki simen te duna eh ba pyndonkam ïa kane ka jait sla, kane ka sla khaiñ kumba ong ïa phi. Hynrei mynshuwa hyndai te phin ïohi ki lyntang ki phyrnai bha tar tar ki ïing nongkyndong ne. Namar ki pyndonkam da kane ka jait sla ki jli bha hi ruh kine long ba kyrsut da ka series. Sa mynta la dep kyrsut la jli bha la btuid bha kane. Ïa em ka la kylla rong stem kumtu. Nga kyrmen kan long ka jingmyntoi na bynta jong phi kiba peit ïa kane ka video, sngewbha ban ïa share, ïa like, ïa subscribe ruh mo. Tad haduh ba ngin ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun ïa ka por ka jong phi. Nga kyrpad rit ïa phi ba phin sngewbha ban ïa share. Khamtam eh ba phin ïa subscribe lem na bynta jong kane ka channel ka jong nga. Khublei shibun. Ngin sa ïakynduh pat ha ka next video.